Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha u snem 2020, kane ka khynnah ka la pynjaw ummat bad pynlung mynsiem ïa kiba bun bah. Namar ba wat la ka dei na ka longïing kaba duk kaba jynjar, pynban ka la lah ban poi shakhmat ha ka exam matric kaba la long ha utei u snem. Bad ka la ïoh ïa ka kyrdan kaba hynriew ha ka top 20. Hadien ba ka Batesi TV ka la pyni ïa ka khubor shaphang jong kane ka khynnah ha u snem 2020, kiba bun bah ki riew sngewsynei na ka kynhun bapher bapher ki la leit ban noh jingïarap ïa ka kum ka dak ka jingkyrshan lem ba kan nang lah ban ïaid shakhmat ha ki jingpule jong ka. Kumta mynta u snem ruh, ha ka exam class 12 jong ka science stream, kane ka khynnah ka la poi biang ha ka kyrdan kaba hakhmat, bad mynta ruh ka la ïoh biang ïa ka kyrdan kaba hynriew. Kane ka dei ka Balarihun Kharlukhi, ka khun jong ka Kong Rihunlang Kharlukhi bad u Bah Francis Marbaniang, kiba shong ba sah ha Mylliem. Ka Balarihun Kharlukhi ka la pyndep ïa ka matric na ka Ramakrishna Mission Mylliem ha u snem 2020. Bad namar ba ka dei na ka longïing kaba duk, ki Maharaj kiba pynïaid ïa ka skul Ramakrishna ki la kyrshan skul ei ïa ka ha Ramakrishna Mission Sohra, bad la pynbit pynbiang naduh ka jaka shong jaka sah da ka Ramakrishna Mission. Mynta ka la pyndep ïa ka class 12 science bad ka wan ha ka top 10, kata ha ka kyrdan kaba hynriew. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, ka Balarihun ka la ong ba mynta kan ïakhun ïa ka entrance test na ka bynta ba kan ïoh pule doktor. Naba naduh mynshuwa ka don tang kawei ka thong ha ka jingim jong ka, kata ba ka kwah ban long doktor. Kane ka khynnah ka la ai khublei kyrpang ïa ki Maharaj kiba pynïaid ïa ka skul Ramakrishna, kiba la leh bha ïa ka, bad kumjuh ruh ïa ki nonghikai. Ka la ai khublei kyrpang ruh ïa baroh kiba la ai jingïarap ïa ka ha ka por ba ka pyndep ïa ka matric. Ka la ïathuh ruh ba teng teng ka ju don ka por ba ka sngew jaituh ban khreh kot, hynrei haba ka kynmaw ïa ki jingkren jong ki briew kiba wan ai jingïarap, ka jaw ummat bad ka pynduh noh ïa kata ka mynsiem jaituh, namar kam kwah ba ka jingïarap jong ki kan long sep ei, bad ka kwah ba ki ruh kin kmen lada ki ïohi ba ka poi sha ki kyrdan kiba hakhmat. Te ngi kong eh te nga ai nguh ïa U Blei, nga ngeit skhem ba dei da ka jingkyrkhu bad dei da ka jingkyrkhu jong ki, jong u hi ba nga lah ban poi kumne sha kane ka thong. Te ha ka jingshisha nga khlem poi pyrkhat hi ba ngan poi kumne. Te hooid nga lah mut hi lade ka result te long ba bha hi, hynrei nga khlem pyrkhat pat de ba ngan poi biang kumne ha ka top six. Te na ïing te ki la ong hi ba don bok ngan ïoh, te nga pat de lade te nga ong to da ïoh biang, ym ïoh ruh biang, ma ki marks te dei ban long kiba biang ma, ngam dei ban duna. Te na nga ïoh mynne ka result kumtu nga ïoh. Te pun hi hynmen ngam tip ngi sha lei, pun na thina Sohra ruh. Te nga sa tip te nga kmen, dap da jingkmen shibun eh ba sa shisien mo nga la lah ban poi biang kumne ha kane ka top six, kane ka merit list. Ha ka jingshisha ngam poi pyrkhat shisha ba ngan poi kumne sha kane ka thong te ba ngan ïoh biang kumne ha kane ka exam. Te nga la pyrkhat beit ba ngan leh beit ïa kane ka NEET, ka entrance exam mynta jong ka medical. Nga aim beit ïa ka MBBS, bad nga don tang kane kawei ka aim, bad nga kwah hi ba ngan ïa kaei kaba nga thrang, nga kwah hi ba ngan poi ïa kata, ngam don kiwei kiwei pat de ban leit noh shane shatai em. Nga don beit MBBS te ngan give 100% beit ïa kato ruh te nga ngeit skhem hi lade nga lah beit ban poi hi. Te ngan trei shitom hi. Kane ka exam ruh ban sa don ha July te ngan trei shitom hi, ngan ïaleh na lade katba lah ban pass ïa kane exam. Te dang nyngkong te namar ba kumto 11 ruh ngi don COVID-19, bun ba online. Te ka duna hi percentage class 11. Ha class 12 ruh ngi ïoh tang shi bnai ar bnai, kumto lockdown biang. Selection ïoh khyndiat ha. Te nga ïoh khyndiat ha percentage bad ha kato ka por nga la sngewsih bha ïa lade. Namar ba long kumta nga kwah hi ban ïoh kham bun em, te nga ïoh tang khyndiat te sngewsih bha. Hadien kato ki kren ki nonghikai, te ai nguh mo ki nonghikai, ki dei ma ki kiba ai mynsiem, ki dei ma ki kiba pynlong ïa nga ban poi kumne shane. Dei jingai mynsiem jong ki namar ba ka selection te nga la ïoh khyndiat shisha. Bad kato ka jingsngew kato ka por te ka long nga sngewsih shisha, hynrei ki kren ki nonghikai ki ong ka por dang don khreh bha te, because ngi don ïa u, ngi don selection ha u October te ha u November kumto shaneng te nga la da khreh shisha, la da pule bha te nga pule beit man ka sngi, mynstep. Bad da miet. Te man ka sngi bad nga shait pule kot. Te nga ai khublei ruh ïa ka skul khamtam eh, ïa ka skul khamtam Maharaj ba la shim ïa nga, i ba la ai jaka shong jaka sah ïa nga khlem ka jingsiew ei, hynrei nga shu shong beit ïa nga the. Nga ïoh ka por ban pule ruh biang, kaba biang beit, ngam ju don jingpynthut ei ei bad ngam leit tuition hi, nga khreh hi beit na lade na skul la kamra kumta. Te nga ai jingkhublei ruh ïa ka skul, nga ngeit skhem ba dei ka skul hi kawei ruh ka dei ka skul hooid ha kane class 12 te ka jingtrei shitom haba nga la mynta nga la sngewthuh ïa lade ka dei ka jingtrei shitom jong ngi hi. Hynrei ka skul ruh ka long hi kawei kaba ïarap ïa ngi ban poi shane ka thong, te ki nonghikai ruh nga ai jingkhublei ïa ki na bynta jingtrei shitom jong ki te ba nga lah ban poi shane. Te ïa kito baroh kiba la ai jingïarap ei ei ngam lah ban klet haduh une ka por, nga kynmaw ïa ki bad teng teng kumto por khreh kot thait noh. Hynrei kynmaw jingkren jong ki, kynmaw. Kynmaw jingïa mynsiem jong ki te ngam ju ruh jingkyrmen ke. Te kumta hi nga ai jingainguh shibun ïa ki ba U Blei u la pasiaw mynta jong ki ba kin ai jingïarap ïa nga bad kane ka por nga kmen hi ba nga pass bha te ka long ka jingkmen na ka bynta jong ki ruh nga ngeit skhem ki ba ïohi kane. Nga sngewkmen shibun eh ba nga pass bha kumne. Namar ba nga ngeit skhem ki ruh ki la don hi jingkyrmen trai, lada kim ïoh kumno kumno te nga ngeit hi ba ki la expect hi trai ïa nga ba ngan pass bha te kumne nga wan shakhmat te nga kmen. Ba nga ai khublei ki baroh kiba lah ban ïohi ne. Khublei na ka bynta jingïarap jong phi. Te nga bad nga kyrmen ïa la don nangne ruh ngan trei shitom, ngan poi beit sha ka thong ba nga don. Nga ngeit skhem hi, nga ngeit skhem hi te U Blei, U Blei hi un don ryngkat bad nga. Te nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u don ryngkat ïa nga bad khun jong nga ba ka poi shane sha ka thong ba dei da ka jingtrei shitom ka jong ka hei ba ka leh ba kan poi shane sha ka thong. Ba U Blei u ai ka miet kaba shait kaba khlaiñ ïa ka aiñ kaba ka khreh bad ka pynleit jingmut. Ka ïai nieh lut hapoh ka jabieng ka jong ka. Dei U Blei hi ki mut ïa kane ka jingstad. Ym ba ngi shu ïoh hei. Hynrei dei tei ba la jrong tu kham hei ki jingthmu jong kine khun ka mut ba leit te doktor kan thoh ïa kata kane. Te ïa bylleh sngi mo, ïa shet mynmiet, shu ïa bylleh sngi te ïa ka aiñ pat kaba ka thrang te kum ka long kmie ngam ju pynduh jingkyrmen ïa ka. Nga e mynsiem nga ong nga tong te ba la jrong hei ba don ka bor u ban plie kata ka liat ka lynti ïa i. Ha liang jong ngi ha ïing ha sem ruh ngi dap ha ka jingsngewkmen ba khraw namar ba i khun i long i wan biang ha kajuh ka position i wan ha ka class 10. Te i dap ha ka jingkmen ba khraw namar kiei kiei baroh khoit ki dei ki jingdon ryngkat ki jong U Blei mynnyngkong. Ba ïalam ka ïing ka sem i khun te ba ai ka jingnang jingstad, ym dei ba ngi briew ngi don ka bor ka jong ngi leh hi. Ki baroh ka dei ka jingïalam, ka jingai bor, ai mynsiem U Blei. Ba ngi lah ban long kumne, ngi long wat hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Ba ngin ym duh jingkyrmen. Ngi skhem ba U Blei un plie ka lad ka lynti ïa ngi.